Matip ngaya pulih hai na hai. Bagi sendang bayo abreu am. Ki em news nam tam. Ya kitu ba shom morwai. Ko mamia. Wat mundur li min em temian mea. Nam kum ta ti mayai hapun sai so nap kin chong mea. Ma kertang complete. Tempat jing em jong ma incomplete. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi bas nyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ki Thylliej baklang kala Bamduh yakawai ke Ïing Jong ka Kong Mayantis Dkhar haka shnong apa Lachaumiere Shillong. Katkum ka jingathu Jong ki bor pnia shnong ka dorbar shnong apa Lachaumiere. Ka ding kelas sedang banpur hapo ka Ïing haka por kumba shibiji sopasan men stamp. Jong ka khandai tarik urempang arjar penriau hanrei donbong ba hakati ka jingja om shem la don satya manu ruba mensau. Henry lanyo tangka jing khong jong ki jan ki nam bat ki tiar kitar nalor ki jing don jing em ki badan hapo ka Ïing. Halor kini ki jingja la suba ba ka jing kam ding kala bandai na ka jing thot jong ka boarding electric. Susah drum tem dan ayu sudah pemberolah. Ini kuri. Ya kawan. Nah itu yang ini. Oh gitu yang ini. Yung kaki ni silyang yang. Jadi